kajing kublai phi baro lang sa sisen ki parlok bat ki parmai ba iet jong abalang ka jongi kumne habang idan biang man beteng ya kanika Bible study jong abalang ka jongi link ba kanika YouTube channel hi jong abalang Presbyterian pokse pan ngai kublai phi baro lang sa sisen ka kerteng ka ba dan bortam kaba krautam kajan apni mjungi u Jesus Christ te shawnya shaprang ngan karpat shawagi niki prismaship team jang abalang ka jongi makin yalami hakikat to kat ni kijing ruai penrehem mensim akhor lang ni ka por nge shimanta man ruai ban roi u play kalong shimanta man ai ngoi u ye kijing kar khu ku play u the ka jingim ka jongi Hoi ni meni slap rei kalong ka jinga pilgrim ke jongi boble un yalam yangi un betin kiti yangi un kener la kiti ke jong uhi bangiru nya don takalenti ka boble kwa yangi nya shimata nya rwai ke jirwai bong lam yanga atrai Jehovah lam yanga atrai Jehovah Pilgrim lengba kaperthei ngangatlon ma mitung ai bor tinyanganda khti isnei kat banga im the a the la jing ai kat banga im the a the la jing ai andika kang jing im lei lei ngan nom siliang shu ai ngan bam na manang gospel but nuk puka jing imru kat banga im kan bangang im nganom nganom siliang shu kat banga im nganom nganom siliang shu onda boy ha road wang Jordan jing shep thing what I can want ling bang jing an pelung itrim Jisu wan ma bebantan hallelujah hallelujah jiu nom long hari kanan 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 you think your wife so jing dwai but they don't believe but even yo ka buram ka jiro jangi ye metlong ka buram but ka jingo tragi wan ban ma niyame ban ban kra kerteng jong me ye metlong ka buram but ka jingo
Terangi wan ban maniami ban pen krau kerteng jong mi melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami Mitulong kaburam bat kanjengong Terangi wan ban maniyami ban pen krau kerteng jong mi Mitulong kaburam bat kanjengong Terangi wan ban maniyami ban pen krau kerteng jong mi melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami melong ba krau meleki kama ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami Mitulong kaburam bat kanjengong Terangi wan ban maniyami ban pen krau kerteng jong bi Mitulong kaburam bat kanjengong Terangi wan ban maniyami ban pen krau kerteng jong mi melong ba krau meleki kembang ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami melong ba krau meleki kembang ba krau om danu ba kum mami om danu ba kum mami Mitulong kaburam am tahu from play amen Dong ai khub lagi ni prok samla itu kejengkerwa ke jongki kibla long kejengker khu nam ta jongi man panrham ni jingshakri jongi uble lingba kani kapor tikani klemat pang ini punish ni kebenta jongan ni kapor ke pamenta berkata kalau menginnya Paino sini ketien ke jong ublei. Tinggi angu ublei bagi niki tayo. Iblalik no. Nilai yok kum dewan sedang. Ya kan Bible study bagi day bagi nika series yang mengalashim. Ya kan nika Sermon on the Mount. Kijingikai halor ulum. Ya kebangilaban syam. Naga gospel Jumat hias kelenang kebasan. Tinggal ada bika bentar ke peningkong.
berkebenta ke baar, barang ni kesim push ni kebenta ke balai, kani ka dekat ke besan, jangka gospel ju Matius kalau nong besan ke baong, suk kiba jemnot, naba kini yo ya ka kendo. Debede begini ke dekat ngaku pengen ya penbenta, hakilai teli ki benta, kenang begini ya song tu bah ya kani ka dekat, to benta ke beningkong jadi ke dekat ke ong suk. Di kembang lepe ini kita yo ke belalet no, kani kentian suk, kemacam mau kendiat, kemud kata kajinglong. Ha kata ka jengkerku mengon ketin paring a state of blessedness ngelaban ong ru tau brio udai uta ubamat ru ya ka jing subha ka jong ublei baru tau bakamen ru hangta ringkat bat kita kijikru ka jong ublei ka jing im ka jong u mengelaban dong, bau tahu ubreu deh ubreu, ubalakurku shisha da ubleh. Tiga ni kedekat kong, suk kiba jemnot. Tu ni pun benta ka baar, jemnot. Dak Bible paring la tho meek la ne gentle. Tiga kentian jemnot kamut, utau ubreu ubalong loi, utau brio belong jai, ubabha mensim, ubabha jinglong, utau ba leret, ubapenret ilade, uta ubamdan ke jinglong kabasarong, nekwan mentoy ya lade. Pengalaman orang tu brio berjamnut udah uta, ubasyuhun baik, bat pediang baik kapa. Umar ka jing im ka jong u bat kham tam ubiang ka jay day ka jong u para brio bat kham tam kata ka jay day ka jong u hi bat ubleh tu tau brio bejamnur udai tau brio ubam ju yania ubam ju ele persha bannu henre biyai shania hakabor ka jaylam ka jong ubleh hakajim ka jong u man lakasngi mengelapan orang tu beriu berjamnur ru udah tahu beriu ubalala da shisha man penmi ya tahu so jong mensim kumbala tho hakshiti ka jong pos ka nong Galatia kalau nong pesan ka karu arpolai ka bede bertahu so jong ka jing jam not pada pangi keren sepang ni ka benta jong ka jing jamnut ngelaban ona ka basai pakan ka jinglong ka dei kata ka jinglong ka bau blei ukwa shisha ban yu i ha ka jing im ka jonga bat ka jong pi maka dei kata ka we ka jinglong Kristen ka basisha bangin long ki ba jamnut teladang gi phai shaka gospel jong Matius kalau nang ba arpulai kada khat ka ba khatar ujisu kani ka benta ulakren ya kani ka jing koridor jong jing long ka ba jamnut Matius arpulai lenong kada khat ba khatar ka ong uru nuru de uban pen kraw yalade un pen po andre unu nuru uban pen po yalade un pen kraw kata de ka nong ka jong ubleh bayu tau beriu berjamnut da shisha bupenrit ilade uban penpo ilade takmat jang kebay ublei pat un pen krai ba kumuta u jaj beriu palaringi pulih ini kawai pat ke bentah ke kitab jong u Zephaniah kelenong ke balai kada kada bakhat ar berani kelenong ngela bani i ba latho ya kata ka jing pensitam ka jong ublei kajing pen saja ka jong u ya kita barok ke basarong ne ke bele pop persha
ya ublei Henry ublei ong kumni zifana ya lai khat ar Henry ngan pensa pedeng jong me Gibril kiba jenjar bat beduk Daga Bible pareng la tho angni meek and humble kita kin shania hakakerteng utrai tingla man ong ni rak basai ublei la kren ba ye kita kiba jamnot kita kiba lui da shisha ublei on palaj eki bar pensa eki rengkat bagi jengkur khu ki jong ublei tong ni pois ka banta ka balai ba ka bakhat do jen ka dekhat ka ong kin yo ya ka khndo kin yo ya ka khndo tin ken tien yo hang ni ka ken tien ka ba jaleu bha yo hang ni ka mut ban yo pateng ne ban yo kenti ne ban yo ila ka jong ka benta ka baha ne kata ka hok ka jongi bar kani ka dekhat ko ong ba utau bejamno da shisha un yo kenti ye kita baro ke jikor khu ke jong ublei ha ka jing em ka jong u bari oba kumta ujaj brio ublei ukular ban pen kiu khat ye u un ai u ye kata ka kerdan kata ka boram ya ban penkup ya oba kumuta ujaj brio ubalong jamnot da shisha bar kani ka benta ka ong ba unu brio uba jamnot da shisha un yo ya ka khndo un yo ya ka khndo bar ngila ban kali hang ni kai kata ka khndo telang ipuli ka sam ka ba arpasau ka khat ka baningong ong gumni ka khndo ka long ka jong utrai bar ka jingdap jongka ka perthei bat ki basong haka te kani ka dekhat ka pen pau sangi ka kadau sangi bagani ka perthei hi borok away kani ka khandau ki jingdon jing em ki jongka borok hi ki dei ki jong ublei barita ubrio uba jamnot da shisha ublei kula ban ai u ya ka khandau bar ka ta ka jingor khu ki badan hangta namar kidai ki jong ublei hi balading police show ka sam ka balai phunya wa khat khat bai ka ong handre ki balui kin yo kenti ya kari batkin pensong bha yelade ha ka jingkar hai ka jingsuk bat hang ni ro ngila bani i bauta balui un yo kam kenti ya ka takari ka jong ublei un yai song bha un yai pahu pahai ha ka jingkar khu ba ka jingsuk ka jong ublei hi kan dan bat u man la kapor para bang ye kren chapang ne ka benta makin yo kenti ya ka khndo ila banong da ka basharu bagata hi ga de ka ba ublei la kular nam ta ki khon ka jong u ken ma ka jong ku ka jong blei ha ka ne ka perthei ka ba manta hang ne hasla khndo bat kom ju ru e kata ka beneng ka ba thamai ka khndo ka ba thamai kata ka new heaven new earth ya ba ublei la kular ha ka jong arsian ka jong u Jesus Christ tikani de ka khobon man ta jonga ba jong phi lingba ka ni ka Bible study ublei khot ingi mangin git ilade pangin ben poi ilade shaka ka bantai ba ublei kwa ingi mangin long da shisha kita kiba jamnot ha ka mensim ka jongi ha ka jinglong ka jongi baladang long shaka ka jamnot ublei kular ba un yai kurkhu yengi nginum duk nginum kurdu nginum duna eru em nginum long kita batlot bor nginum long kita bashala ben hakane ka parthei namaro ublei ula kular ringi bonum ino ingi un yelam ingi paron penbiang jun kam ke jongi ki ba halagasngi baladang pej manta kan ka sla parthei kidon shibun ki brio ki basarong ki brio ki basngau he ki brio ki basngau khrau ki brio blong hangkamei bar ki sngo ban ka parthei ka long ka jongki
ki pende donut kile ben ye ki beduk kile ben ye kita ki bakham telat bor reu bleu kular pat ba ka jing besar ka jung kan dan bakan sawan syaki uble khot igi manginum pej nginum bot nginum perthu ibam kini kijaj breu ki basarong hanre ini ran tau so jong mensim jong bleu belong jong ka jing jamnut boleh khot igi kan ka klip mat mangin yai le shitam mangin pendret iladi akhmat jong ublei pada akhmat jong kibreu pada ublei ula kular igi ba unsa yalampat igi unsa kerkhu igi ba unsa kamre igi nakabanta kekerteng ka jong uhi pada ublei unsa yarapat igi mangin long kita sakhi ke jong u nang dia bat shakhmat tu blem kur khu igi ling bagan ke jeslok ke balingkot nak tien ke jong blei ini phashu blei ha jing duai ko khpa jingi bahap neng nyai ngo eme ngila man chash kor kumne yekani jing posala nak tien ke jong ma ha be dei bat kan ni ke jing jamnut ko trai mi ngi jing klot ke jongi ko trai nilong ki brio ki basarong basomeng halagasngi ma halakapor hare kan ni bat ka tien ke jong ka khot ingi ha kan ni klip mat mangin ye yid ilade in pandam ilade ha me ko trai ngini long kita ke jamnut shisha mame melakular ko traba meme kurkhu padi kita ke jamnut ame kular man ai ki ka kurkhu ka jame hakni asla perthei kurkhu iwe iwe pat long amang ka jongi im ka jongi nang ni shakhmat namang pan kerteng jong Jesus Christ amen.